Hendai kan nong rim nakaktin ke jong ublay. Talong tangkat ni. Ba ublay ulabu iki angel tangkum kinong yarap. Bat mangi ki beriu. Ngin umday dalele bi ban liap. Ban mani ya ki angel takabaklet no ya ublay. Dan kam ban bani tay bentah. Hmm. Di ka jingya syam ka jong u Jakob habu yathu ila u jong khun u Joseph. Unge ba u angel jong utrai u ju sumar kalen dia ke jong u pelat im ni u nak wasniu agi kyap ki ba per ke joka jingim. Di lada ba u yo ma ka kum kata ka jingya da ka ba u blai u ai karpang ye u ni u angel akalen dia joka jingim jong u. Haki diki kentin jikerku ukwa bakajo kajingya da kini ki angel kan long lang bat kini ki kun ki jong u Joseph. Hmm. Dan ngipet bahang ni lapen ngat u Jacob dan u Israel ni akan gajing kran mat ong ba u niu angel ru un kerku ya kini ki samla. Tahang ni Hmm. nginem dai ya kaban liat lanu lanu ru mat ong baka jingkerku ke kami tenrai na u angel. Andai kini ke kentin kerku hang ni kasulong bai tek tang banyarap lagi bakumba tau angel uba utrai upha ekaban sumar sukher ya kajing im ke jong jakob kajing ya lenti ke jong u kaju hi kajing ya da dan de kajing sumar kan dong bat kini ki kum jong u Joseph itu ki kentin kerku kin ban ha kajing mun ba kita ki jing mun to ki ba u Jacob dan u Israel la yomat kenya ilong kumju kum ki jing ya da ya kini ki kun ksiu ki jong u na lagi pai na kata kaliang ayarap ini negara khot ko khat riu kini kimenta yo syakmat. Ngan chu pediang me ga ego piong ngan chu ban Ah, rap tang kat ne ka to. de khot ka ba khat san ngia kran mene untuk syakman ka shai ha ka ba ka tolong jo ga jigar khu re ublei Ah, uhiar ho Abraham uhiar ho Ishak uhiar ho Jacob uhiar ho ta ho Joseph ba ukran shai ho Jacob ho Israel ba uhiar ho jigar khu agni ki samla ga mod ki khu jo Joseph hmm, te ka de khot ka ba khat riu pa ka sedang da utau angel kuma lang batay mene kay ka hmm, ba ngan siya kersya na kay ka ang mga numliat ban mani ki angel kalong ba ya kani ka bentah kot ba ang puli gede ban kan mau baka kot ka bakhatsan de shabi ba shay ha ba tolong jo jo khu de blay hmm, ba kot ba khat riu kade ka jing shay ba bo ang ba angel udai una pelaj anu nong yarab de tolong jo jo khu hmm, nang bangi minum liat syakadiang mo syakamon ga jing kai bakla ngin pen skam mi raga jing so to baka telong jo jo khu de blay ba uniu angel bala tho akre ga benta alam apa ba uri nong pelai de nong yara ya u Jacob akre jing yem jo hmm. To minya peteng shu nang to ah babut na kani merpedeng jo kani kan khot bo khat riu kalong ba Israel upanan kam hang di ba lada ka kerteng ke jong kupa kemen ka kerteng ke jong kupa jong u Isa bat menta ma uru ya dan benta ha kani ka jing ya yunti jong kani ka jing im ka jing dei bat uplay tenang ni syahmat ubu ikit kintin ya ka kerteng jong ngaru bat ka kerteng ikpa jong nga u Abraham bat u Ishak en sakhot haki ya kani endang ila puli ki khana ki kamadin dan sayo amat puli ublay u Abraham ublay u Ishak bat ublay jong Jacob ah kenrai jong ki jing kerku di kani ta kapan scam em
haka jing kren ke jong u Jacob hala u jong kun u Joseph kumno ba kerteng jing uru kan sa nam namar ba u lem ki kpatemen kila shania ha undi u le til da kini lai ngut nakaju kolong ging ki bai bur kawai patek kadin ko ipat nada undi u ble u la kerkui ki Joseph unum day ban artatin ban shania ha undi u ble kata hadi ban syai ni bat kababut hadin jong katu ilong ki kentin kirku ya ki khun ki jong u Joseph ai bakin yak haroi ru kum ki dok ha akan jingbon ha pedeng kata kari om shim syai ni kari ayu andai hang no hung no baki don ki yo ban shong ne kin sai roi kat ka jingbon joki dok ha Lepi pek bha kani ker kom kini ki kentin jing ker khu hang ni ki wan ban sandur ning kong i ban pen scam ya kan nong rim jong ketelong jing ker khu kaba ar pa de ban ai ya ka jing thikna ka jing shisha pau ta ublei baki kwatemen kilama unde ublei jong uni kpa jong Joseph ru berang imen ba bat unde uju ru jong u Joseph tada unut ya kabachania hau ni ublei kata kalau ko badan kam bat ka but hadis ni pata ki kentin jingkar ku kalau kin roi ha kata kari ka ki kishong kisa nyim de i kita ki jingkar ku kum ki ban penwan toy ka jing em ende ki kentin ki pen skab ki ban pen phai ding kong yau brio hi ban don kanong rim ka skam ning kong shwa au blai wat num pataria shwa Shaki eki jingkar ku ki bo blai no penyo eki ka jing em hakanika partai kata kanong ko kam na dang scam kanong rim ho ublay kaya ya ringkat tu baka jing karoi ka jong kibriyo na markani kadang long nabas nage habang ipuli hi kini ki kana ibabu jingkan bahaw kan ka kita Genesis ting ya jam su khot ka bakat nyo cho mình quay sự khẩn nhau tôi là một bằng sự ông công để hàng tất oi cả khẩn cầu khẩn nhiều chính mhm bộ ini cần tiền bằng roi của một roi gì đó hàng mhm karena ya ke chính bộ cho nga sa ke Genesis kelendong ng lingkong mhm ke Genesis kelendong ng lingkong nangi kuliah ha kasni ka basan ublay uthaw la deu penlong ya kido kido ha kan adu riau mhm but là đang ngắm bậc lạc lớn nông của con hậu thao si và san thao gì đó gì đó khác của mình một đó ông hitu kin rai kin pentat itu dia utara mhm thì cái này cái pentat karena yang shakalan nong banyaw kitab Genesis na malakalan nong banyaw kitab Genesis kadai ka sngi ka ba ngi puli kadai ka sngi ka ba ublay upendu jat yang pertai baro ndap ko mhm thì cái sngi ka ba sana kalan nong ka ba lingkong apa wajan kerku jong belai bagi dok ha ke pendat ke dunia mara mhm yang kalendong abanyo kitab Genesis pat kade ke jing pendat slei pertai berpenduk percaya pertai baro tetapi pai le kalendong abanyo ka dekat ka ba Al-Quran ka kerajai bagi kita ki baring mensim baro kin yak nun mhm te ka bawang ka sebut na perkat kum de ki dok ha ki ima mhm ya ka por bo perslei ka pertai da ka dok ha ki im de kim ho ka pertai ka dak yak dot ki jing do baro ki baring mensim mhm Kadang ngai bagi dok ha tengah trai kinum yap bagi ia mah di. mhm Te ha perkat yang dengan benta ka ba uni ujokap kerkui lagi kun si ujok unu Joseph ki bakhari ije. Hari ka sabu prang lenau. mhm Wanda ki dok ha amut bagi kun ki jong Joseph lu kin roi. Kumroi ki dok ha. mhm
Pada kaju ko por kan don ka klip mat ko pa ki wei lesi kini shem mi jing jenjar ka jing shitom kawan kumbat sing it penyap sendan lagi ne ki ksiu jo u apa lagi kum kita ji wei ki ma kinim kin roi kinum do jat ta ba wan ji ko ngap sto Atau ngin da jam tan sedu syata namar ba kajing im kecung beringin nam lah berkesan batang kini kin im ki we kin yap namar ka jing i kecung ublai yang du bubuk benriu ha kapartai kalau mar kunju da kata kan yarap i namar kata her nang ta dan ni kalak nang ta te yanu ngin penkesan yanu ngin penrem kasem stam makai bat hmm nginum dan kanu rim ke bas camp banyak penkesan ngila ban sipen sipen ya i kita tak kijing but kijing perkat kijing ni Henry ngim la ban siam phang lut pade ya ka ai wo ulei ule ha ka jing em chong ki brio hmm nyamar wat kini ki belakar ku ki ma ni ka jing yap ki ma ni ki jing e ka jing hmm em te hmm num dang manu balong siliang kai ka syong kat kum ka jing hmm telun jong ka jing lenti jong ka jing em hmm tada i phai de kom ta i mat kan yarap na ka banta jong i barok kan nyamar kani ka di hmm ban ai ji kai ni bah bang i puli ya kan ka banta na kitab Genesis ngin haban kami kamyar ka jing bot je perkhat jong kanum dei ka ban kim kai dan ile kom hmm tai mat kan long ka jing ku yang i barok hmm